Ka jingpule na ka kitab ka Ruth, ka lynnong kaba nyngkong, ka dkhot kaba nyngkong, 3 haduh 6, 14, 16 haduh 22. Ha ki sngi mynba ki nongbishar ki la synshar, la don ka nemsniew ha ka ri. Bad uwei u briew uba na Bethlehem ha ri Juda u la leit ban shong shnong ha ri Moab, ma u bad ka tnga jong u ka Naomi, bad ki arngut ki khun shynrang jong u. Hynrei u Elimelek, u tnga ka Naomi, u la ïap, bad ka la shah ïeh tnga bad ki khun shynrang jong ka arngut. Kine ki la ïa poi kha bad ki kynthei Moab. Kawei ka kyrteng ka Orpa, bad kawei pat ka kyrteng ka Ruth. Ki la shong la sah hangta kumba 10 snem, nangta baroh arngut ki khun ki la ïap noh. Kumta kata ka kynthei ka la duh ïa ki khun baroh arngut bad ïa u tnga jong ka. Te ryngkat bad ki pyrsa kurim jong ka, ka la mut ban leit noh na ri Moab. Namar ka la ïohsngew ha ri Moab ba U Trai u la wan jngoh ïa la ki briew bad u la ai jingbam ïa ki. Te ka Orpa ka la doh ïa la ka kiaw kurim bad ka la leit phai noh, hynrei ka Ruth te ka la snoh ha ka. Hangta ka Naomi ka la ong, ha peit, ka para shongkha jong phi ka la leit phai sha la ki kur bad sha la ki blei. Phi ruh leit phai noh seh kum ka para shongkha jong phi. Hynrei ka Ruth ka la ong, wat ïai ban shuh seh ïa nga ban ïehnoh ïa phi ne ban phai noh na kaba bud ïa phi. Namar kat shaba phi leit ngan leit, kat haba phi shong ngan shong. Ki briew jong phi ki long ki briew jong nga, bad U Blei jong phi u long U Blei jong nga. Kumta ka Naomi ka la wan phai lem bad ka Ruth ka nong Moab, ka pyrsa kurim jong ka kaba la wan noh na ri Moab. Te ki la wan sha Bethlehem hamar ba sdang ka por ot barli. Ka ktien jong U Trai. Ka Salm 146. Ko mynsiem jong nga, to ïaroh ïa U Trai. Suk uta ïa uba la ïarap da U Blei jong u Jakob, uba ka jingkyrmen jong u ka don ha U Trai U Blei jong u, ba la thaw ïa ka bneng bad ka khyndew, ïa ka duriaw bad baroh katba ki kynthup. Ko mynsiem jong nga, to ïaroh ïa U Trai. Dei U Trai ba la pynneh ïa ka jingbat ktien shi junom, ba leh ïa ka hok ha kito kiba shah ban beiñ. Dei ma u ba ai jingbam ïa kiba thngan, U Trai ba pyllait ïa ki koidi. Ko mynsiem jong nga, to ïaroh ïa U Trai. Dei U Trai ba pynpeit ïa ki khmat kiba matlah, U Trai ba khlieh ïa kito kiba shah pyndem. Dei U Trai ba ïeit ïa kaba hok, U Trai ba ïada ïa u sohshnong. Ko mynsiem jong nga, to ïaroh ïa U Trai. U Trai u kynpham ïa u khunswet bad riewkynthei, hynrei u pynpulom ïa ka lynti u riewsniew. U Trai un synshar junom, U Blei jong ka Sion pateng la pateng. Ko mynsiem jong nga, to ïaroh ïa U Trai. Ka jingpule na Gospel bakhuid katkum u Mathaios, ka lynnong ba 22, ka dkhot 34 haduh ba 40. Haba ki Pharisi ki la ïohsngew ba u Jisu u la pynduh nia ïa ki Sadusi, ki la wan shi kynhun, bad uwei na ki u stad aiñ u la kylli ïa u ka jingkylli ban tynjuh ïa u. Ko nonghikai, kano ka hukum kaba khraw tam ha ka aiñ? U la jubab ïa u, phi dei ban ïeit ïa U Trai U Blei jong phi da ka dohnud jong phi baroh, da ka mynsiem jong phi baroh, bad da ka jingmut jong phi baroh. Kane ka long ka hukum kaba khraw tam bad kaba nyngkong eh. Kaba ar ïasyriem ïa kane, phi dei ban ïeit ïa la u paramarjan kum ïa lade hi. Halor kine ki ar tylli ki hukum ki shong nongrim ka aiñ baroh kawei bad ki nongïathuhlypa. Ka Gospel jong U Trai.